Hakajing sakri na kabanta pan ai kajing nang jing start yaki khon kiti jong ka dong ka thain riwar kabla kanjo yo mau mer ba san post nam karaj mukartila upper primary school em menta kasngi ka khat khandai tri unai lar arja arplai kala pli paj ba yak jing rakhi jubli kser jong ka school Yakaraj Mukartila Upper Primary School la seng da kilong shwa manshwa house nam khat khandai spa nyau pulai pat kat badang yat kisngi bat kisnam kani ka school ru kala kio hagi babon kiliang tat hadu kani ka kenti bamanta bakala kenjo pura san post nam kum kaslam aji hikai na ka banta ki khon ki kti jong ka dong ka than em Yakani ka jing rakhi Jubilee kser jong ka school la play pat ba da ka MDC jong ka nongskan ka Congress Mary Kharpuri ka badai ru ka executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat ka jing don lang bat ki khot jong ka dor bar snong nolor ki kimi ki pa jong ki khana school Nakaliang orang ba snong haba ajing kran hakate ka sngi wala play pat ba ka jing rakhi Jubilee kser uba SL Khongwang ule thu baka snong em kala kenjo yo mau mer ba shispa nyo bat ka school menta kala kenjo san post nam Bot lepen pau ru ka jing sngongu ikino hikai ki badan shisha ka jing ke kli eki khna ki banne pan hikai hakatulap ka batang laispa do nyospa tengka shi banai ru klam daklan ya ki bala khlat no bat bang sngongu nang kong ne blai bat kepang ya ki to baro ki bai dan benta naduki saudar ki barim ki rangba snong ki barim ki dukapung ki snong ki barim bat kepang nang tagi nong hikai ki wan yarap ya kan school na do pasdan Banra ini school hanya di sini bagi ini kan hadu benda. Ngaru ngaken mama namanya ngaru school hanya di school. Ban lepas dia ada kelas 7 harusnya kendai sepak kendai dunia untuk kon. Ban hati lepas nenga lagi join nak ada ubi. Dengan semua tu dia jadi cumi nong ikai. Nama aku tu kon ngitip bagai ke school jongka senong nilak ngom. Dia ni semua tu bagi nong ikai kisah sibun Tam haga baile ka jingsiu hakapo ka nang school ka mau badon bi nang ikai ki biyo ikutulop laispa dan biyo tulop sanspa dan biyo tulop hingyang spa ki sibenai kamlong ka besuk mo kamlong ka besuk banlong ki nang ikai hakum kata ketulop nama don ki nang ikai ka pendap pendiang ya ka yesem di kunti ya ka yesem ka jongki pin mundur laispa sanspa hinyau spa tengka kamlong ngebesuk na kabenta ban kersyam ya ke jinong kam ni bayun rei probor kumalagi keren di jadi sekretari dengan di komiti nama bun kinong hikai ke wan hikai ne ke badon ke jikli ke badon ke jikli na mata berpikir di sekolah hapo dengan islam begini dan nam tajam bineru itu pau di sisnemu don ke balak platno bat don ke balang don hanu benta dan nak benta jom biru nagalim jom senang untuk pau di sisnemu sibune nak takapor ke bakordor ke jom di walah pada di siu ko barit kabam yade dur dan tak pendap yang di mesen mereka kelak loy ban ai ya kati kemon yang nak taban yaram yang di school ke bi jom ni dah ke fast bus jom bajing pun yang di trik di dalam remote di kena school negeri school kita pun mengkong house name aku lah house name arajar aku yang kerek arajar aku arajar aku ini kena remote banyak pun yang mereka exam metrik banyak penting ini remote di dalam sanmul di lepas tang iwe di dalam nila apa kau kalau kenjok sekarang 90 plus kesal nak bertahan di Singamu at Shibon yang kita di kot yang managing committee kita men patin sen nak berkiu yang school. But nak ini don kena kita kenjok syaka jam 20% percentage yang kita lagi dan kita kan dulu cuma orang yang berpau yang kita Singamu kepang nak kita kita lai ketika mana kita yang jing sekri kau kamha na tagan ke school ke jom KMDC jong kathan ko Congress Mary Kharpuri haba ai jing kran kum ko kongsan kala penpau baka jingya lenti jong kate ke school ban kenjo show mau mer basan phau kam dai satia ka basuk namar bakilai kindu ya shibun ki jing bat kala ai buram ru ya ki bala sengye kate ke school da ka baken tu ya baro pakin buram ya ki rangba ki bala seng ya kane ke school hakini kapor ya ka local doorbell Unsiem, kebadan bentalang, ban
rakhe kane ke jingdam san posnam jong kane ke school ai kum lei ye rom ashnom lese kane ke si kaban sa kan mau ha ka history jong kane ke raj brokwe namar ba san thotli kisnam kilale ada ko pindakan jor ya uni mau mer u san tho kam dei ka basuk kajing don kane ka school kajing yen kane ka school san tho dli kisnam pidei banai kuble krpang ya ki basenge kane ka school padai lingma jongki ka bakane ka school ka salong kumne kumbakalong barang ju ka porro kengor ki baseng bodie ni ki den jat ki jongki but lingma ke jing bodie ke jongpi but ke jing burom ke jongpi ye ki ne ki long shwa ki balaseng ye ni ka school nangit ba ki long den ki ba jैसे ki berashim ki badan menta bat ki ban sadang shim lo kindan kata ka minsem ka bantrei shitam bantrei shitrakan but kawai ka mga kwa hangne ka mga kren kindia bakung hakini kisni ka bangi ma ikijinge kani ki chuk ka menta asno sne ho ni so so ka jinga lendi jo mani school ka asam ho tuli kisnam ndega ne generation ka menta ka ni ka chuk ka menta ka long ka chuk ka badap tang de ki ding pung kiang ba ki jinge asika but kay ka bangi la ban wengi ki ni ki ding pung kiang ki ni ki jinge ba ning kong shwa nga kwa ay phi ki kame ki pa ba pin snow tho nga ro kun ko ka kame ka jingya tin ti jo nga kun ka kame kam de ka basuk ka jingya tin ti jo nga kun ka nong mi khat kam de ka basuk nga ha banya ji ding pung kiang manu ba mi ba mi tin ko ji ding pung kiang ba ro khat ni ha ba tin ko kam tam ka ni ka juk ka ba man ta ti ka wei ka ba nga kwa ba ka na ay phi ka ba kong san tam ka ba tin kin mau ba ka wei ka de tin bo yo le khat chong boy uble ya khar chongpi kham tam phi ki kme ki kha nama ba phi jai no ble phim boy uble ya khar ba ba phi mai ti ru ya le kham jong ble ke na tharai ngin num la ban la na ki e jing e ke jong i ha ke jing e amde ba phin ya khen sing ya ka puthi ka long shisha ka badon kam ha ki ne ki se klem ke jing nang ke jing sa nga tharai pinung la banong ba pin yo ya kita ki ba pi posio umbong no hakini kiski o nitim kayo jam kalong kabaya andai pa kan jinam jingsa pa ka badon kam ki bon ni ki la kilendi ki ban ple ya pi ki kon samra ki ba pin yo kam yo jam ka ba pin yeng hala ki jat ki jong pi tengaru hakani no por nga kwa banai jimon lem na do ye headmaster kinong hikai ki badan hangne ba na do ka age tender age ka jong u na ka khna phide ban wa bat tibnya ban be baki khna ki don na ki sap ki ba phe lala khila ban detect ya kane nangis kan Malaysia kanung dei banong Malaysia batang ka academic ka batang haklat hendai kini bandon ni kini ki activities ru kiba enlap ya kasap ka jong khna ne ka khna de hangi ken nadu at a very tender age hila kumno ban mo yo khna kumno ban motivate yo khna ne ya ka khna de hangi ka ba phi pilla ban lese ban penrung lupa haki ya kano ka sap ka kidon balada kilalai na kijimpule ki jongki kindan lupa kata pakaria ka baki kitmu bat ka baki sotana me khna ne ka khna om jude ban penbo de ban lam ka sap ka jong ke ka baki ki sotana de banai ban ple ka